Paralok, mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka trick kumno ba phin recording ïa ka jingrwai, kumno ba phin edit ïa ka voice jong phi. Shu buh mynta nga lada nga rwai, ka sur jong nga kam long kaba best haduh katta katta, hynrei ngi lah ban edit ban pynwandur ïa ka voice ka jong ngi, ban pynwandur bad u track. Lada phi kwah ban nang sa comment ha kane ka video, mynta ngan pyni kumno ban recording ïa kane ka music. Sa peit ap shiphang. Kynmaw phi mo mynshuwa por dang ïa boi ma i. Sha skul ruh shong lang beit nga tang hajan ma phi. Hit sha ba ïai ba da ro ïa ïai stok phi. Ynda hyntia tang nga hynji mari. Hei ji mari, ji mari, ji mari nga nang. Hei ji mari, ji mari. Te ha kaba nyngkong phi dei ban don une u app uba kyrteng u Add Music. Phi i une, peit hangne ba nga ai. Peit une ba nga ñion hangne. Ynda la rung hangto, pynïalam ïa phi sha. Te nga hangne nga la don kane kaba nga record. Te ap ngan ai hangne continue, ai continue. Peit ngan ai continue, mynta ka la wan hangne, peit. Ka la wan hangne ngan kane ka jingrwai kaba nga la leh. Hynrei hangne ka don kane kaba harum, hatrai. Kane ka dei ka music. Kane kaba hajrong pat ka dei ka vocal, ka sur ka jong phi. Te phi lah ban, lada phi kwah ban record, ap ngan hangne, une ba long kum headphone, te ka la lam to. Te mynta phi hap ban ñion hangne, u ba long kum u mic, une u ba long kum microphone mo paralok. Ñion hangne, te mynta hangne ka la ïai. Te ka vocal jong phi hangne ka la record. U track, nga ha kaba nyngkong phi dei ban don u headphone mo. Namar khnang ban lah ïohsngew katei ka sound jong u track. Te tang katto ngan pyrshang, ngan ai hangne, peit hangne phi i hangne ba saw. Te ai hangne khnam tik. Te ngan thoh hangne kumno, ngan ai, ngan thoh my practice mo, ngan ai my practice SS. Namar la don kawei kaba nga la lai tylli, ka la don my practice, te ngan ai SS. Te ai hangne okay, peit hangne okay. Te mynta ka la wan hangto. Te hangne phi lah ban change, phi lah ban pynbiang mo lada kam ïadei bad u track bad ka sur jong phi. Te hangne shift pat, hangne u khnam, phi hap shift biang mo sa shisien. Ai hangne u khnam, phi hap thoh biang kajuh. Peit nga ngan thoh biang my practice SS, ngan thoh hangne mo. Te ban shift ïa kane ba kan long ai hangne create, peit hangne create. Mynta peit hangto, peit ka la ïai. Te ynda ka la dap, peit hangne ka la wan. Te ngan pyrshang tem mo ïa kane. Ngan pyrshang. Te mynta ngan back noh ïa kane, ka la leit, ka la wan ha play it mo, ngan leit ha play it. Phi lah ban leit ha u kum u music uba phi tem. Te nga leit na u play it, te ngan leit ha play it. Te mynta ngan ai ha music. Ngan ai music, mynta ngan search mo. To ka jingrwai ngan search, peit, mynta ngan search. Te mynta ka la wan to, ngan ai my practice SS. Search. Kam wan re, te ngan ai hangne my music, peit, peit hangne namar ka dei ha video. Hai to, kane lai tylli, kane ka dei kaba ar. Hai to, peit hangne nga pyrshang tem. Te ka la long namar khlem rwai kam da jingrwai, namar nga shu pyni kumno tang ban pyni nuksa mo. Te khublei shibun paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane video jong nga, sa share sha ki paralok ki jong phi, bad sa comment. Tang kumne, khublei shibun ban edit ïa ka sur jong phi, ban pynbest ïa ka sur ka jong phi. Te ngan sa leh ha kawei ka video. Te khublei shibun, ha kane ngam lah ban pyni lut namar ka video jong nga ka la jrong palat mo. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.